Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kaseng Hill State People Democratic Party HSPDP Rambra Yudwing Haka arpun retrik benai nai luar arhajar arpawar si Bynta ban Kynmaw Burom ya kaleng khu sngi yap kabahenyo jong unong seng jong kaseng HSPDP ulit hopping stone lengdo kalayo ban play Paidbah ya umot sa Kynmaw jong uba hopping stone lengdo ya kabalashna hakaway na kijaka ha Mawphanlur West Khasi Hills kabadai kaway na kijaka jungokai kabapaw Hagati kasngi la play ya ute umat sa Kynmaw da Presiden rang ba ke HSPDP uba ke pi pangnyang haringkat ka jingadan lang ki bahayeng umait hoping ki reu rang ba jong kaseng ki seng bhalang ki Paidbah bat ki we laong ba ka jing thmu kaseng HSPDP youth wing bante ya umat dur hapo kate ka jaka jungokai kalong ban pen pau syaka perthei ya kanam bat ki kambak raw jong umait hoping stone lengdo tengi ngin khap inu ribon bangin rung da ke Burom na ke Bynta na ke pat ngilang korong na aji sakti kum kadak bangi la lek so tay mot cui dai subun ba mito go to the tan ni Rawan kong bata setai ngabat ini price jadi jing tho bangila pu kerpang mot bari ini kasi agne ka snem rakhe golden jubilee jong ka jala meghalaya ka HSPDP ka Kynmaw Burom ya ka siling ko snem ka ba nyau ka jing menta ka sni ar punditrek ndai banai arjar puar ka jing that no ulet ma hopping stone lengdo nong lai XMDC, XMLA, XMP, foundings President Jong HSPDP, bolong way na kinong yalam radba yaka Hill State Movement, bat kerpang nong yalam radba rengkat bat ki volunteer jong I lais patam bat ki hajar ki pat nakabanta a full-fledged state of Meghalaya. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.